ki liver, don kiba pang ïa ki sniew, don kiba pang ïa ki kyllai, don kiba pang mawkyllai, don kiba pang pla khun, don kiba thrang ban ïoh ïa ki khun. Jisu Yeshua, ha ka kyrteng jong me ngi don ka jinglaitluid. Don kiba khuslai namar ym ju ïoh ki kam ki jam. Don kiba sngew kut lad. Don ki longkmie longkpa ba sngewsih namar ki kit ram kim don lad ban siew dep. Jisu, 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 ha ka kyrteng jong me, da ka bor jong ka kyrteng jong me, haba kine ki khun ki khot kyrpad ïa me, wan synshar ïa ka met jong ngi, wan synshar ïa ka mynsiem jong ngi, wan synshar ïa ka jingmut jingpyrkhat jong ngi, wan synshar ïa ka jingmlien basniew jong ngi, wan synshar ïa ka jingsngewbha jong ka pyrthei, wan synshar ïa ka jingbrai jong ngi. Jisu, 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 Jisu. Jisu, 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 Jisu. Yeshua, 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 Yeshua. Yeshua, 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 Yeshua. Yeshua, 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 Yeshua. Jisu. Jisu, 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 Yeshua, Yeshua, Yeshua. Yeshua, Yeshua. Baroh la ngin rwai Yeshu. Yeshu. Jong ngi. Me kynmaw ïa ngi. Me ïohi ïa ngi. Me ïohsngew ïa ka jingkyrpad jong ngi. Me tip ïa ka jingbam. Me tip ïa ka jingshitom. Me tip ïa ka jingtlot jong ngi baroh. Me tip shai ïa ka jinglong jong ki ïing ki sem jong ngi. Me tip haba nga pang. Me tip haba nga marwei. Me tip haba nga ïap. Me tip haba nga tieng. Me tip haba nga bakla lynti. Me tip haba nga ngop ha ka pop. Me tip haba nga im ha ka jingmlien basniew. Me tip haba nga sngew tyrkhong. Me tip na dong sha dong ïa ngi, Yeshua. Oh Lord, oh Jesus, you know everything about me. You remember me, you see me, you hear me. Lord, you hear. Lord, you who see me. Lord, you who remember me. Lord, you who know me, I surrender. Ko Trai, me uba tip lut, me uba ïohsngew ïa nga mynta. Dei uba ïohi ïa nga naduh hangne ka jaka. Dei uba kynmaw ïa kiei kiei baroh kaba jia ha ka jingim jong nga. Nga aiti ha me Jisu. Me tip haba nga thiah pang ha ki hospital. Me tip haba nga dang dih dawai. Me tip haba nga la duh jingkyrmen. Me kynmaw ïa ki jingduwai baroh kaba nga la buh ha khmat jong me. Yeshua. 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 Kynmaw ïa nga. Kumba la duwai u nongduh ha ka kamon jong me, ïa uba la san shaniah pynlang bad me. Kynmaw ïa nga haba me don ha ka paradise. Bad me la ong, mynta ka sngi phin don bad nga ha paradise. Jisu, kynmaw ïa ki jingduwai baroh. Ngi la duwai slem. Ngi la pynlong novena. Ngi la pynlong bun tylli ki novena. Bad haba kut kawei ka novena, ngi la sdang biang ïa ka novena da kaba kyrmen ba men jubab ïa nga. Kynmaw ïa nga Jisu. Kynmaw ïa ka jingshah shitom jong nga baroh. Kynmaw haba ki briew ki tharai sniew ïa nga. Kynmaw haba ki briew ki kren beiñ ïa nga. Kynmaw haba u lok u la shet kylla ïa nga. Kynmaw haba ki kmie ki kpa ki kyntait ïa nga. Kynmaw ïa ki paralok jong nga ki la shet kylla ïa nga, ki la shukor ïa nga. Kynmaw haba nga sarong, haba nga la jngai noh na me, ïa ki por baroh nga la sakma na me. Jisu, Jisu, Yeshua, Yeshua, sngap ïa nga, kyrkhu ïa nga, pynkoit ïa nga, pyllait lut ïa nga. Nga kular ha khmat jong me Jisu ban shim khia ïa ka jingim bad me. Rah ka kti jong phi sha u Jisu, sha Yeshua, ba un kyrkhu ïa phi, ba un pyllait lut ïa phi. Ha ka kyrteng jong u Jisu ngi don ka jinglaitluid. U nongjar uba khot kyrpad ïa ka kyrteng Jisu un lait im. Ka ktien U Blei ka pynshisha ïa ka jingduwai jong ngi mynta. Ngi skhem katba phi dang khot kyrpad ïa u Jisu, ka met jong phi, ka mynsiem jong phi ka pdiang ïa ka bor na bneng. Yeshua, Yeshua, hallelujah, Elohim. Hallelujah, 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 hallelujah. Elohim, hallelujah, hallelujah, hallelujah. Elohim, Elohim, Elohim. Haleluia, haleluia. Haleluia, haleluia, haleluia. Yeshua, Jehoshua, Jehoshua. Haleluia, haleluia. Yahweh, me long u, me long. Nga long u, nga long. Nga long ka lynti, nga long ka jingshisha, nga long ka jingim. Haleluia, haleluia. Haleluia, haleluia. Haleluia, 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 haleluia. Haleluia, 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 haleluia. Haleluia, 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 haleluia. Jisu. Jisu, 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 Jisu. Yeshua, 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 Yeshua. Yeshua, Yeshua, Yeshua. Yeshua, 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 Yeshua. Haleluia, haleluia. Jisu, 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 Jisu. Haleluia, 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 haleluia. Haleluia, haleluia, haleluia. Jisu, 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 Jisu. Haleluia. Jisu, Jisu, Jisu. Jisu, Jisu. Jisu, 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 Jisu. Yeshua, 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 Yeshua. Yeshua, Yeshua, Yeshua. Yeshua, Yeshua, Yeshua. Yeshua, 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 Yeshua. Jisu. Ïa mad ïa ka jingïeit u Jisu. Ïa mad ïa ka bor jong u Jisu halor jong phi iwei pa iwei mynta. Katba phi dang khot kyrpad ïa ka kyrteng Jisu, iwei iba don ka jingpang klon snam, u Jisu pynkoit. Phin sa sngewthuh mynta. Phi dang suh, phi sngewthuh ka jingwit. Mynta phi sdang ban sngewthuh ba kata ka jingsuh ka la jah. Bun na pdeng jong phi, phi ba don ka jingtakli kum ka baïong bad sngewkhia ïa ka kli. Kita ki briew baroh ki dang ïoh jingkoit jingkhiah mynta. Kiba shitom gastric, Jisu dang ktah ïa phi katba phi dang khot kyrpad ïa ka kyrteng Jisu. Shah ïa u Jisu ban rung jylliew ha ka met ka phad jong phi, ha ka mynsiem jong phi. Katba phi roi ha ka jingngeit, katba phi dang ïeit ïa u, katba phi dang rai kut ban shakri tang ïa u, ka bor Jisu kan trei kloi ha ka jingim jong phi. Kino kino ki briew ki khot kyrpad ïa u Jisu da ka jingngeit, u Jisu un phai sha phi bad u ong, ko kong, ka jingngeit jong phi ka pynkoit ïa phi. Ko bah, ka jingngeit jong phi ka pynkoit ïa phi. Ko khun, ka jingngeit jong phi ka pynkoit ïa phi. Ngi donkam kata ka jingshaniah tylli tyllan ïa u Jisu. Ïehnoh ïa kiei kiei baroh ha u Jisu. Aiti ïa ka jingpang jingshitom jong phi ha u Jisu. Aiti ïa ka jingtieng jong phi ha u Jisu. Aiti ïa ka jingangnud jong phi ha u Jisu. Katba phi dang aiti, katba phi dang khot kyrpad ïa u Jisu, ka bor jong u kan sdang ban treikam halor jong phi. Ko hynmen ko para, ha kane ka khyllipmat. Kyrpad ïa U Jisu ban ïarap ïa phi, ban ïehnoh ïa kiei kiei baroh ha u, ban ïehnoh ïa kiei kiei baroh kaba pyntieng ïa phi. Lehse haduh mynta ha ka jingim jong phi, phi sngew ba ka don kaei re kaei kaba pyntieng ïa phi. Phim ju ïohthiah por miet, phi phohsniew ruh ma, phi ïohi ïa ki briew haba phi ïohthiah. Phi ïohsngew ki briew ki kren ha phi por miet. Naduh kata ka por phim ju ïohthiah bha, phi shu lynga mynsiem. Aiti ha U Jisu kita ki jingtlot jong phi. Phi dang sngewsih halor bun ki jingeh jong phi. Phi sngew kut lad, phim nang shuh kumno ban siew dep ïa ka ram jong phi. Phi la pyrshang kawei hadien kawei pat ki kam, hynrei khlem seisoh. Phi shong hangne ha khmat U Jisu da kaba sngewkhia mynsiem, ngan leh kumno? Shah ïa U Jisu ban synshar ïa phi. Aiti kita ki jingeh jong phi baroh. Lehse phi wan duwai na ka bynta kiba ïeit ba thoiñ ha ïing ka sem jong phi. Phi sngewthuh ïa ki jingkhudi khuda. Phi sngewthuh ïa ki jinglong jong ki khun. Wat ha kane ka aïom len ruh ym don jingkylla ei ei. Katba nang ïaid ki sngi ki dang kylla sniew pynban. Ko hynmen ko para, ha kane ka khyllipmat nga khot nga wer ïa phi ban dem khohsiew ha khmat U Jisu. Aiti noh ïa lade, aiti noh ki ïing ka sem jong phi, aiti noh ki jingbang jong phi, aiti noh kiba ïeit ba thoiñ jong phi baroh. Bad kyrpad ïa U Jisu, baroh kin dem khohsiew ha khmat U Jisu bad aiti noh sa shisien, ong ïa U Jisu, nga don kane ka jingthmu, nga don kane ka jingangnud, nga aiti noh ko Jisu ïa kiei kiei baroh, nga don ka jingtieng, nga don ka jingmlien basniew, nga pang, nga shitom. Mynta Jisu, nga aiti ha khmat jong me, nga aiti ïa kine ki jingeh jong nga baroh ha ka kyrteng jong ka jingjop. Ha ka kyrteng jong me nga don ka jingjop. Ha ka kyrteng jong me nga don ka jinglaitluid. Ha ka kyrteng jong me nga don ka jingkoit jingkhiah. Ha ka kyrteng jong me nga don ka jingpynthymmai mynsiem. Ko hynmen ko para, aiti lut ïa lade ha U Jisu. Katba ngi dang aiti lut, wat nym buh ei ei na ka bynta ïa lade, ong ïa U Jisu, shimti lut ïa nga. Ka spah ka phew jong nga, kam ki jam jong nga, ki jingsngewsih jong nga, ki jingkhuslai jong nga, ki khun ki kti jong nga. Haduh mynta nga la kit ma nga marwei. Haduh mynta nga la kit ïa kine baroh. Katba nang kit ma nga, katba nang khuslai ma nga, nga sngewthuh, nga pang, nga shitom, nga khuslai pynban. Jisu, nga kwah ban aiti, haba nga mih nangne na kane ka jaka, na khmat ka burom jong me, nga kwah ban long uba kham khuid, uba kham laitluid, kaba kham laitluid. Ha U Jisu nga aiti lut da jingsbun ha u nga aiti lut pura ha U Jisu. Phi la wan mynta ka sngi hangne ba phi thrang shisha ban ïoh jingkoit jingkhiah. Puson ïa lade. Hato don ei ei ha ka jingim jong nga, nga bat na ka bynta ïa lade? Hato don kano kano ka bynta ha ka jingim ngam bat ïehnoh ha U Jisu? Hato nga don jingngeit ba shisha ha U Jisu? Hato don kano kano ka jingeh kaba ïadei bad ka relationship jong nga? Hato nga don ka jingïadei basniew ha ka jingim kaba pynlong ïa nga mraw jong ka pop? Hato ka jingïadei jong nga ka long ba bane basniew? Hato don kano kano ka jingmlien kaba phim treh ban ïehnoh? Lehse haba phi puson, phi ïohi phi don ka jingmlien ban dih kiad, dih drug, dih kynja. Lehse phi don ka jingmlien ban bam kwai, bad phi sngewthuh phi bam bad phi pynlut ïa ka pisa ka tyngka jong phi. Phi babe, phi sngewsih. Lehse phi don ka jingmlien ban thied jingbam, ban bam kai. Lehse phi kum ki khynnah bunsien, phi ïa kajia bad ki kmie ki kpa namar kim ju ai pisa ïa phi. Ka jingmlien basniew jong phi. Lehse phi dang kiba kyrni palat ïa ka mobile phone. Lehse phi dang peit ïa ka video bad ki pornography, ïa ki dur ba sniew, ïa ki film ba sniew. Lehse phi kren palat ha ka phone. Lehse phi peit miet bad ka mobile phone da kaba peit kai ïa kiei kiei bym poi da ei ei. Lada phin jin da la kylla kaba mut, lada phin jin da la sangeh ïa kata ka kam, phin jin da la kylla long u briew babha, ka briew kaba bha. Bad ka bor Jisu kan jin da la treikam hapoh jong phi. Hynrei namar ba phim shym la aiti lut ïa lade, namar ba phi la kyrni ïa kine kiei kiei baroh, ka jingim jong phi ka sahteng khlem da don ka jingseisoh. Phi tieng mynta, phi angnud mynta. Lehse phi long kine ba pule namar ka jingkyrni jong phi. Phi la pynduh noh, phi la khanglad noh ïa ka roi ka par jong ka jingstad hapoh jong phi. Namar ka jingjaituh jong phi, namar ka jingkhein sting jong phi, phi la pynduh noh ïa ka lawei kaba phyrnai. Namar ka jingpynlut jong phi, phi pynsyrwa ïa ka pisa ka tyngka khlem da pyrkhat. Ka ïing ka sem jong phi ka shitom mynta. Mynta phi kitram, phim nang shuh kumno ban pynïaid ïa ki ïing ka sem jong phi. Namar kane ka daw ym don jingsuk khyndiat ruh ha ïing. Lehse phi la buhrieh ïa kiei kiei baroh na kiba ïeit ba thoiñ jong phi. Phi la shim ram bad phim lah ban siew debt. Mynta phim ju ïohthiah por miet kumno ngan leh. Haba ngan leh kano kano ka kam kam ju seisoh. Lehse phi long kiba pynsyrwa ïa ka pisa na ka bynta ka jingsngewbha jong ka pyrthei. Lehse ka jingdih kiad jong phi ka pynkut lad ïa ki ïing ka sem jong phi. Mynta ki khun ki kti jong phi ki isih ïa phi. Ka kmie ki khun ka bitar ïa phi. Kiba ïeit ba thoiñ jong phi ki jngai noh na phi. Mynta phi sngew marwei, sngew kynja, sngew shibun sien. Aiti ha u Jisu ïa kita ki jingeh jong phi baroh. Phi la kwah ban roi ha ka jingduwai, hynrei bun sien phi sngew tlot. Haba wan ka jingtynjuh, haba wan ka jingpynshoi, haba ki paralok ki wan khot ïa phi, phi shu ai lad ïa ki. Wat haba phi don ka jingrai ban im bha khyndiat, ban pynbha ïa ka jingim jong phi. Every flaw, every fault, every weaknesses that you experience in your life, surrender to the Lord. Ko Jisu, da ka bor jong ka kyrteng jong me, nga aiti lut ïa ka jingim jong nga. Nga la aiti lut, Jisu, nga la aiti lut. Nga la aiti lut, Jisu. Pynkut ïa ki. Ai ba kane ka jingaiti jong ki ka long kaba seisoh ha ka jingim jong ki, ha ka met ka phad jong ki, ha ki kam ki jam jong ki. Jisu, don kiba shong hangne ba khuslai halor ka lawei jong ki. Kyrkhu ïa ki, pynkhuid ïa ki, Jisu. Haleluia. Haleluia, haleluia, haleluia. Trai ka kti jong phi, kyrpad ïa u Jisu ha kaba phi aiti lut. Pyndap ïa ka jingim jong phi da ka bor thymmai jong u Jisu. Bret lut ïa ka jingjakhlia baroh na ka jingim jong phi. Baroh ka jingjakhlia kaba phi la kar lut khlem da kohnguh ïa u Jisu. Ïa ki por baroh phi la shaniah ïa ka bor jong ka pyrthei. Bret lut ha u Jisu. Pyndap ïa ka jingim jong phi da ka bor thymmai jong u. Halor ka met jong phi, halor ka mynsiem jong phi. Bret tylli ïa lade ha u Jisu. Haleluia, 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 haleluia. Haleluia, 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 haleluia. Haleluia, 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 haleluia. Haleluya, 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 haleluya. Jisu, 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 Jisu. Ha ka kyrteng jong me, ha ka kyrteng jong me, da ka kyrteng jong me, da ka bor jong ka kyrteng jong me. Pyllait lut ïa ki Jisu, Jisu, Jisu. Haleluya, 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 haleluya. Jisu, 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 Jisu. Haleluya, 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 haleluya. Ko Trai Jisu, kyrkhu ïa ki ko Jisu, ai bor ïa ki ko Jisu ban ïehnoh ka pop na ka jingim jong ki. Ai bor ïa ki ko Jisu ban kyndait na ka jingmlien basniew. Naduh mynta ka sngi ngan im bha ko Jisu, ngan pynbiang ïa ka jingdawa jong kane ka aïom Jisu. Haduh mynta ha ka jingim jong nga ngam shym la im khyndiat ruh ha kaba pynbiang ïa ka aïom Lent. Haba ka balang ka tyrwa ha nga ka jinghikai, ngam ju kohnguh ko Jisu, ngam shym la ngeit khyndiat ruh. Jisu ba ïeit, ha kane ka por nga aiti ïa baroh ki jingtlot jong nga kaba ïadei bad ka jingim mynsiem jong nga, ba ngan dup lah ban sdang thymmai noh. Haleluya, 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 haleluya. Jisu, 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 Jisu. Haleluya, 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 haleluya. Jisu, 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 Jisu. Haleluya, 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 haleluya. Jisu, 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 Jisu. Haleluya, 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 haleluya. Jisu, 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 Jisu. Ong ïa u Jisu, ngan ïehnoh ïa kiei kiei baroh Jisu. Ngan sdang thymmai noh Jisu. Nga la ngiah ïa kane ka jingim. Nga la ngiah ïa kine ki kam. Jisu, ngan sdang thymmai noh. Ai ba kane ka aïom Lent ka long ka jingsdang jong ka jingim, jingpynthymmai mynsiem jong nga. Jisu ba ïeit, nga sngewsih palat haba nga pyrkhat, nga puson ïa ka jingim jong nga. Haduh katno nga pynjngit ïa ka jingim jong nga. Haduh katno nga la byrngia ïa kiei kiei baroh kaba sniew jong kane ka pyrthei. Jisu ba ïeit, ha kane ka khyllipmat, ïarap ïa nga Jisu. Ïarap ïa nga Jisu da ka bor jong me. Da ka bor jong ka kyrteng jong me Jisu, pyllait lut ïa nga. Jisu ba ïeit, nga dom, nga bitar ïa kiba ïeit ba thoiñ jong nga. Mynta nga sngewthuh pleng dei namar ba nga la long u briew basniew, ka briew basniew. Dei ma nga ba long ka daw. Ngan sdang thymmai noh Jisu. Ngan sdang ban aiti lut ïa lade. Ngan sdang ban ïehnoh ïa kiei kiei baroh. Ngan sdang ban shaniah ha me Jisu. Haduh mynta ha ka jingim jong nga, nga la long uba sarong. Nga la long kaba sarong. Dei ma nga ko Jisu bym lah ban map khyndiat ruh ïa kiwei. Hynrei Jisu, ha kane ka khyllipmat nga kyrpad ïa me ba men thaw thymmai ïa nga, ba men pynthymmai ïa nga. Jisu, nga sngewsih palat haba nga puson ha la ka jingim jong nga. Nga la pynlut kai shisha ïa ka jingim jong nga. Nga la dap 50, 60, 70 snem, 40 snem, 30 snem, 20 snem, 25 snem. Hynrei haduh mynta ngam pat ïohmad khyndiat ruh ïa me. Nga la im lyngkar. Nga la pyrkhat. Nga dang leh bha. Hynrei mynta nga la sdang ban sngewthuh Jisu. Ngam shym la im bha khyndiat ruh ha ka jingim jong nga. Ïa kiei kiei baroh ka long ka jingtala Jisu. Nga la im ha ka jingtala jong kane ka pyrthei. Mynta Jisu, nga kyrpad ïa me ba men pyndap noh ïa nga da ka jingmut kaba thymmai, da ka jingkwah kaba thymmai, da ka jinglong kaba thymmai, ba ngan dup lah ban pynthymmai ïa ka jingim ka jong nga. Jisu ba ïeit, map ïa ki pop jong nga. Katba phi dang dem ko siew, katba phi dang duwai, kyrpad ruh ïa u Jisu ban map ïa phi. Ai ba Jisu un thaw thymmai ïa phi. Haba phi krai ban ïehnoh ïa ka pop, u ksuid un sa duh bor halor jong phi. Ïa ka khyllipmat phi sangeh ban leh ka pop, u ksuid un ym lah ban pynlong trai ïa phi. U ksuid um lah ban sngewthuh ïa phi haba phi sangeh ban leh pop. Ka dei namar ba phi ai bteng ban leh pop, u kylla long u trai jong phi. Ïa ka khyllipmat phi ïehnoh ïa ka pop, u Jisu un kylla long u kynrad jong phi. U Jisu un kylla long u trai jong phi. Ha kane ka khyllipmat ko hynmen ko para, phi kiba la dep pla pop, Phi ki bym lah ban pla pop, phi ki bym pat ïoh ban lah ban pla pop, duwai mynta ba phin sdang thymmai noh, ba phin ïeh noh ïa ka pop, ba phin duwai, ba phin duwai, ba phin ong ïa u Jisu, naduh mynta Jisu, ngam treh ban don jingïadei bad u ksuid. Ma me, me long U Blei jong nga. Bad nga, nga im bad me ko Jisu. Pan map na ka bynta baroh ki pop. Phi lah ban shong ruh lada phi thait ban dem ka siew. Kito kiba kwah ban dem ka siew, dem ka siew. Haba ngi shah shitom ha ka met jong ngi, u Jisu un sngewbha halor jong ngi. Kano kano ki kam barit kaba ngi leh na ka bynta ka hima jong U Blei, ka long kaba seisoh haduh katta katta ha khmat u Jisu. Namar ngi don ha kane ka por jong ka jingshah shitom jong u Khrist. Jisu, to map ïa nga. Map ïa nga. Jisu, to map ïa nga. Baroh ki pop, baroh ki pop kiba phi la dep pla, baroh ki jingmlien kaba phi sngewthuh ka dang wan shi wan ha ka jingim jong phi. Ka jingpynhuiñ jong phi, jingsarong jong phi, jingbrai jong phi, jingdom, jingbitar jong phi, jingpynsni jong phi, jingkwah ïa lade. Jisu, to map ïa ngi. To map ïa ngi. Jisu, to map ïa ngi. Phi ki khynnah baroh ba la tam sneng ïa ki kmie ki kpa bunsien, phi la tok, phi la shukor ïa ki. Haba ngi ngop ha kano kano ka pop, pyrshah ïa ka saiñdur ka jong U Blei, ka kylla long ka jingkhanglad ïa ngi ban roi ha ka jingaiei jong U Blei. Ïa phi sien ïa se blok. Jisu, to map ïa ki. Every sin destroys us. Renew your life with Jesus, who is love. Love penetrates your life. Pynthymmai ka jingim jong phi da ka jingïeit U Khrist. Ka jingïeit ka pynjanai ïa ngi. Ka jingïeit ka weng noh ïa ki jingtyngit na ka jingim jong ngi. Map ïa ngi ko Jisu. Map ïa ngi ko Jisu. Jisu. Jisu isynei ïa ngi. Jisu isynei ïa ngi. Jisu. Kylla kaba mut ko hynmen ko para. Mynta ka sngi ka long ka sngi kaba kyrkhu ïa phi. Rai kut. Rai kut ban wan phai sha u Jisu. Phi ki longkmie longkpa, phi ki khun samla shynrang bad kynthei. Phi shu. Lehse phi la wan mynta ka sngi khlem poi pyrkhat ban duwai kumne. Hynrei u Jisu u la pynkhreh ïa phi ba phin don hangne. Khnang ba phin dup ïa mad ïa ka jingkyrkhu na u. Ko hynmen ko para, kylla kaba mut. Ka hima U Blei ka la jan. Ïa ka khyllipmat phi shim ïa ka jingrai ban kylla kaba mut. Ban ïai lyngba ka jingdawa jong kane ka aïom blen. U bymman, u ksuid, uba ap dap ban pynshoi ïa phi, un peit jngai na phi. Ong ïa u ksuid, mem don jaka shuh ha ka jingim jong nga. Naduh mynta ka sngi nga rai kut ko ksuid, mem don jaka shuh ha ki ïing ki sem jong nga, ha ka jingim jong nga, ha ki khun ki kti ki jong nga. Nga dei ka jong u Khrist. Bad ki ïing ki sem jong nga baroh ka long ka jong u Khrist. Ko Khrist. Ko Jisu. Namar nga la bakla. Yeshua. Shim dih pura ïa nga. Jisu. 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 Namar ki la bakla. Namar ki la bakla. Haleluya. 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 Te lut ïa ka jingsngewsih jong phi baroh halor ki pop. Jisu. Jisu dang ai ïa ki jingai jong ki ummat ha ki jingim jong phi. Ai ki ummat jong phi nang saitkut ïa ka jingim jong phi. Haleluya, haleluya. Haba ki nong Nineveh ki la ïohsngew ïa ka sur ba sawa na u Jonah, ki la phong ïa ka jaiñ byrni, ki la shong ha u dpei. Bad ki la shah jingit, bad ki la kyrpad ïa U Blei ban isynei. Bad ka bor jong U Trai la treikam hapdeng ki nong Nineveh, naduh ki mrad ki mreng haduh ki khyllung khynnah. Bad ki la ïohmad ïa ka bor ba jong U Blei. Haleluya, haleluya, haleluya. Jisu. Haleluya, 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 haleluya. Haleluya. Jisu, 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 Jisu. Haleluya, haleluya. Haleluya. Jisu, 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 Jisu. Haleluya. Haleluya, haleluya, haleluya. Jisu, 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 Jisu. Jisu, Jisu, Jisu. Haleluya. Ko hynmen ko para, phi la pan map na U Jisu. Bad un map ïa phi. Un kyrkhu ïa phi. Sngewkhuid ha ka mynsiem jong phi. Sngewkhuid ha ka jingmut jingpyrkhat jong phi. Ïoh jia phi dang sngewtieng. Ïoh jia phi dang khuslai biang halor kano kano ka daw. Aiti ha U Jisu. Lehse ka lah ban long ka bynta jong u bymman. Len ïa u. Kyntait ïa u. Pdiang ïa U Jisu. Ha ka kyrteng jong U Jisu phi don ka jingjop. Ong ha ka jingngeit, ha ka kyrteng jong U Jisu Nasareth, phet noh ko bymman. Ha ka kyrteng jong U Jisu Nasareth, phet noh kane ka jingsngew na nga. Phet noh ko ksuid jong ka jingtieng. Phet noh ko ksuid jong ka jingbrai. Phet noh mynsiem jong ka jingdom. Phet noh mynta mynsiem jong ka jingbishni, jingbitar, jingpynkhuid, jingtharai sniew. Phet noh ko mynsiem bymkhuid baroh na nga mynta. Ha ka kyrteng jong U Jisu nga dumok bad nga beh ïa me ko ksuid. Phet noh na ka jingim jong nga, na ka ïing ka sem jong nga, duwai ha ka mynsiem jong phi. Beh noh ïa ka jingsniew baroh na ka jingim jong phi. Beh noh ïa u bymman na ka jingim jong phi. Ba phin dup long kiba laitluid. Duwai da ka jingngeit. Kyntait ïa ka bor bad ka buisniew jong u bymman ha ka jingim jong phi. Mynta ha kane ka por ngan duwai ka jingduwai law ksuid. Bad phi lah ban shim ruh kino kino ki tiar kaba phi la wanrah ban kyrkhu, khnang ba ngin pyndep ha kane ka khyllipmat katba ngi exercise ïa baroh kita ki bor bymman na ki tiar jong phi baroh, na ka um, ka umpynïang bad baroh ki jaiñ ki nep, kine dawai kaba phi donkam duwai kyrkhu. Ha kane ka khyllipmat ngi duwai, phi lah ban buh ha ka kti jong phi bad phi lah ban ïeng baroh bad ngin khot kyrpad ïa ka bor jong U Jisu ban synshar ïa ngi, synshar ïa kiei kiei baroh kaba ngi kwah. ban pyndem ïa lade ha kane ka bor synshar jong U Khrist. Ai ba phin nang ïoh jinglaitluid ha ka kyrteng jong U Jisu. Ai ba phin nang ïoh jingkhuid ha ka kyrteng jong U Jisu. Ai ba phin nang ïoh jingjop ha ka kyrteng jong U Jisu. Bad phi lah ban buh hato, nangta da kaba bat ïa kine ki tiar ha ka kti jong phi, ïaroh jam ïa U Jisu. Katba phi ïaroh jam, phi dang duwai ruh ban beh ïa u ksuid, beh ïa u bymman, ki jingsniew baroh na ka jingim jong phi. Haleluia, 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 haleluia. Jisu, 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 baroh, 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 duwai jam. Aiti ïa lade. Haleluia, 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 haleluia. Jisu ba ïeit, ryngkat bad ka balang bakhuid baroh kawei, ryngkat bad ka bor ka tiar kaba wan hiar pateng ha ngi ki lyngdoh na ka jingbuh kti jong u bishop. Jisu, dei ma me me la ïa ka bor ban beh ïa u ksuid. Jisu, dei ma me me la ïa ka bor ban pynkhuid ïa kiba pang. Dei ma me me la ïa ka bor ban pynkhuid ïa kiba pang ñiang lyngkhuh. Dei ma me me la ïa ka bor ban pynim ïa kiba ïap. Ko Jisu ba ïeit, ha kane ka khyllipmat, ryngkat bad ka balang baroh kawei, ryngkat bad ka Nongstoiñ Diocese, ryngkat bad u Bishop Wilbert Marwein, ryngkat bad baroh ki lyngdoh Sablei, Jisu, nga u lyngdoh, nga duwai halor kine ki khun baroh kiba duwai ha khmat jong me. Na ka bynta ka jinglaitluid, na ka bynta ka jingjop halor u bymman, halor u ksuid, halor ka jingdum, halor ka mynsiem bymkhuid, halor ka mynsiem bymkhuid kaba pynshitom pynsaja ïa ki. Ryngkat bad baroh kine ki tiar khuid kaba ki pan ïa ka jingkyrkhu, Jisu, nga aiti ryngkat bad ki archangel, u Mikhael bakhuid, Raphael bakhuid, Gabriel bakhuid, ryngkat bad ki kynhun jong ki angel, ryngkat bad ka Maria Theisotti bad u Joseph bakhuid, ryngkat bad ki apostol bakhuid, ryngkat bad baroh ki riewkhuid jong ka Balang Katholik, ryngkat bad baroh ki Theisotti bakhuid, ki martyr bakhuid. Jisu, nga duwai mynta, nga hukum mynta. I command in the power of the church. Hallelujah, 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 hallelujah. Jisu Nazareth, ha ka kyrteng jong me nga exorcise. Jisu, hallelujah, hallelujah, hallelujah. Halor baroh ki mynsiem bymkhuid ba her halor kane ka jaka, halor ki ïing ki sem jong ki, halor ka khyndew ka shyiap jong ki, halor ka jingdon jingem jong ki, ha ka kyrteng jong me ko Jisu, nga hukum, nga btad ïa ka saite saikum jong u bymman, u ksuid, u kre, terut ka smer, shuar ka taro, jingsniew jingsmer, ha ka kyrteng jong U Blei U Kpa, ha ka kyrteng jong U Blei U Khun, ha ka kyrteng jong U Mynsiem Bakhuid, nga hukum mynta, nga beh noh ïa me ko ksuid, nga mai terut ïa ka mynsiem bymkhuid baroh ba wan ban pynshitom pynsaja ïa kine ki khun. Hallelujah, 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 hallelujah. Ïa ka met ka phad jong ki, ïa ka mynsiem jong ki, ïa ka jingmut jingpyrkhat jong ki, ha ki kam ki jam jong ki, ha ka leit ka wan jong ki, ha ki kali jong ki, ha ka jingdon jingem jong ki baroh, ha ka um, ha ka umbynïang, ha ki jaiñ jong ki ba pang, ha baroh ki tiar ba ki pan ïa ka jingkyrkhu, Jisu, ha ka kyrteng jong me nga exorcise ïa ka bor jong ka bneng halor kine ki khun. Hallelujah. Nga hukum mynta ba ko mynsiem bymkhuid, peit noh sha jngai bak, sha ki jait jong ka demon bakhuid mynta. Hallelujah, hallelujah, hallelujah. Vade retro Satana, numquam suadem mihi vana, non reclusitum mihi Deus, crux crucitum mihi lux, ipse venena bibas. Hallelujah, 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 hallelujah. Jisu, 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 Jisu. Hallelujah, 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 hallelujah. Jisu, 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 Jisu. Hallelujah, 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 hallelujah. Jisu, ha ka kyrteng jong me, da ka bor jong ka snam ba kordor jong me, kyrkhu ïa ki mynta, kyrkhu ïa ki iwei pa iwei mynta. Na ka buisniew jong u bymman naduh mynta ka sngi, ko ksuid, nga ïuhroit ïa ka khlieh jong me ha ka kyrteng jong u Jisu. Mem don bor shuh halor kine ki khun, halor ka met jong ki, halor ka mynsiem jong ki, halor ka jingmut jingpyrkhat jong ki, halor ka jingdon jingem jong ki, halor ki baieit batoiñ jong ki, halor ka khyndew ka shyiap jong ki. Hallelujah, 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 hallelujah. Jisu, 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 Jisu. Jisu, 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 Jisu. Hallelujah, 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 hallelujah. Peit noh ko ksuid. Hallelujah, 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 hallelujah. Vade retro Satana. Hallelujah, hallelujah, hallelujah. Jisu, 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 Jisu. Jisu, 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 Jisu. Jisu, haleluya, haleluya. Jisu, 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 Jisu. Jisu, Jisu, haleluya, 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 haleluya. Haleluya, haleluya, haleluya. Haleluya, Jisu, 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 Jisu. Jisu, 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 Jisu. Haleluya, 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 haleluya. Haleluya, Jisu, Jisu, da ka bor jong Jisu, Jisu, Jisu. Pynkhuid bad sait khuid ka Trai Jisu. Haleluya, haleluya, pynlait luid da ka bor jong U Trai Jisu. Haleluya, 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 haleluya. Haleluya, haleluya, haleluya. Haleluya, haleluya. Jisu, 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 Jisu. Jisu, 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 Jisu. Jisu, haleluya, haleluya. Haleluya, haleluya. Jisu. Haleluya, haleluya. Haleluya, haleluya, haleluya. Jisu, Jisu. Haleluya. Haleluya, haleluya, haleluya. Jisu. Jisu, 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 Jisu. Ko hynmen ko para, ka jingai jong kane ka aïom ka long ka jingsait khuid da ka snam jong U Khrist. Kane ka long ka jingmyntoi jong ngi ban ïaid lyngba kane ka jingshah shitom jong U Khrist, khnang ba ngin dup ïoh ïa ka jinglaitluid kum ki paid Israel kiba la ïohmad ïa ka jinglaitluid lyngba ka snam jong U Khun Langbrot. Ngin nang pdiang ïa ka snam halor jong ngi, halor kiba ïeit ba thoiñ jong ngi. Ai kajuh ka snam ba la mih, ba la tuid na u lum Kalbari, ka nang sait khuid ïa ngi, ka nang kyrkhu ïa ngi, ka nang pynkhlaiñ pyrshah ïa ki buisniew jong u bymman baroh. Naduh mynta ka sngi ngin kylla long ki khun kiba khuid na ka bynta ka burom jong u. Snam kordor jong U Khrist ba plie halor diengphna, ba tuid na lum Kalbari, pyllait ïa ngi, pyllait ïa ngi. Snam kordor jong U Khrist. Na jingpang pyllait ïa ngi. Ba tuid na lum Kalbari, to pyllait ïa ngi, to pyllait ïa ngi. Snam kordor jong U Khrist. Na jingdum pyllait ïa ngi. Na jingdum pyllait ïa ngi. Ba tuid na lum Kalbari. Ko Trai Jisu. Da ka snam ba kordor jong me sait khuid ïa ngi na ki jingpang, na ki jingshitom baroh. Pynkoit pynkhiah ïa kiba pang kiba shitom ha pdeng jong ngi. Jisu ba ïeit, sait khuid ïa ngi da ka snam, da ka bor jong ka snam, na ki kñiang jong ka jingpang ha ka met ka phad jong ngi. Ko Jisu ba ïeit, ai bor ïa ngi. Ko Jisu ba ïeit, pynkoit pynkhiah ïa ngi mynta. Ko Jisu ba ïeit, shimti pura ïa ngi met bad mynsiem mynta. Ko Jisu ba ïeit, pynkhuid ïa ki shyieng jong ngi. Pynkhuid ïa ki jingpang naduh khlieh haduh ki jat. Jisu ba ïeit, nga ngeit skhem, ngeit skhem ha me ba me dang pynkoit ïa ngi. Kalbari, to pyllait ïa ngi, to pyllait ïa ngi. Snam kordor jong U Khrist, na jingtieng, na jingtieng pyllait ïa ngi. Ka tuid na lum Kalbari, to pyllait ïa ngi, to pyllait ïa ngi. Snam kordor jong U Khrist, jingngeit bieit pyllait ïa ngi. Jingngeit bieit pyllait ïa ngi. Ka tuid na lum Kalbari, to pyllait ïa ngi, to pyllait ïa ngi. Snam kordor jong U Khrist, ba mih na met jong me, ba mih na met jong me. Ka tuid na lum Kalbari, to pyllait ïa ngi, to pyllait ïa ngi. Snam kordor jong U Khrist, ba mih na krung jong me, ka tuid na lum Kalbari, to pyllait ïa ngi, to pyllait ïa ngi. Snam kordor jong U Khrist, ba mih na khlieh jong me, ka tuid na lum Kalbari, to pyllait ïa ngi, to pyllait ïa ngi. Ko hynmen ko para, shim ïa ka jingrai mynta da kaba laitluid na kiei kiei baroh, ban im bad U Jisu ha kine ki 46 sngi. Shim ïa ka jingrai. Katba phin rai na ka bynta U Jisu, namar phi don ka jingïeit ïa u, phin sa ïamad ïa ka bor jong u halor jong phi. Naduh mynta ka sngi ngan im kumno ban pyndep janai ka jingdawa jong ka balang. Naduh mynta ka sngi ngan duwai kumno. Naduh mynta ka sngi ngan pynlong kumno ïa ki ïing ki sem jong nga, ka jingïadei jong nga bad ki para briew. Kaei kaba ngan leh kyrpang ha kane ka aïom? Sha jingit, shisien shi taïew, khyndiat na ka bam doh, pule ïa ka Baibl, pynlong jingduwai ha ki ïing ki sem, leit mass bakhuid, La isynei ïa ki marjan marpa kiba duk ba toiñ ban duwai ïasaid na ka bynta ka balang lyngba ka jingshah shitom ha ka met, ïa kaba duna ha ka met ba maïan jong U Khrist ha ka balang. Ngan pynbiang kumno? Jisu, ngan shim ïa ka jingrai namar me la bynshet halor jong nga kane ka kamra. Ko hynmen ko para, da kaba aiti ïa kine ki jingrai ha khmat U Jisu, nga kyrpad ïa phi ban dem khohsiew biang. Dem khohsiew, ngin nang aiti ïa lade sha ka jingisynei ka jong U Blei. Kawei pat ka jinglong kaba kyrpang jong kane ka aïom ka long ka jingisynei jong U Blei ka wan hiar kyrhai halor jong ngi. Ngi duwai. Katba ngi duwai na ka jingisynei jong U Blei, aiti ïa ki jingpang kawei hadien kawei pat. Lada phi duwai da ka jingngeit, mynta kumne phin sa laitluid na ka jingshitom. Don bun ki briew ki la sdang ban ïamad jinglaitluid ha ka met jong phi katba phi la sdang ban duwai. Duwai naduh ka dohnud, aiti ïa ki jingpang jong phi, bad aiti ïa lade sha ka jingisynei. Ka dei ka jingisynei jong U Jisu ka pynkhoit ïa ngi, ka pynkhuid ïa ngi, ka pynkhlaiñ ïa ka met ka phad jong ngi, ka pynkhlaiñ ïa ngi pyrshah ïa ka bor jong u bymman, bor jong u bymman jong kane ka pyrthei. Duwai da ka jingïaskhem. Ko Kpa jong ngi uba ha bneng, ka long bakhuid ka kyrteng jong me. Kan wan ka hima jong me, kan long ka mon jong me ha ka khyndew kumba ha bneng. To ai mynta ka jingbam jong ngi kaba ha la ka sngi. Bad to map ïa ki ryngkang jong ngi, kumba ngi ruh ngi map ïa kiba leh sniew ïa ngi. Wat ïalam ïa ngi sha ka jingpynshoi, hynrei to pyllait ïa ngi na kaba sniew. Amen. Khublei ko Maria kaba dap da ka jingaiei, U Trai u don bad pha, pha la kyrkhu ïa pha na ki kynthei, bad la kyrkhu ïa u soh kpoh jong pha U Jisu. Ko Maria bakhuid, ko Kmie jong U Blei, duwai na ka bynta jong ngi ki nongpop, mynta bad ha ka por jingïap jong ngi. Amen. Nga ngeit ha U Blei Kpa donbor baroh, u Nongthaw ka bneng ka khyndew, bad ha U Jisu Khrist u Khun u marwei jong u, U Trai jong ngi, ïa uba la pun na U Mynsiem Bakhuid, ïa uba la kha da ka Maria Theisotti, ïa uba la shah lehbeiñ hapoh Pontius Pilatus, la sahnarphna ïa u, la ïap bad la tep ïa u, u la hiar sha kiba ïap, ha ka sngi kaba lai u la mihpat na kiba ïap, la kiew sha bneng, shong sha ka khmat U Blei Kpa donbor baroh. Nangta un wan pynsynshar ïa kiba im bad kiba ïap. Nga ngeit ïa U Mynsiem Bakhuid, ha ka Balang Katholik bakhuid, ha ka jingïasyllok ki riewkhuid, ha ka jingmap ïa ki pop, ha ka jingmihpat ka doh, jingim bymjukut. Amen. Ko Kpa bymjukut, nga tyrwa ha me ïa ka met bad ka snam, ka mynsiem bad jinglong Blei U Khun ba ïeit jong me, U Trai Kynrad jong ngi Jisu Khrist, ban pynbiang na ka bynta ki pop jong ngi bad jong ka pyrthei baroh kawei. Baroh ki shynrang, namar ka jingshah shitom bakordit sat jong u. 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 Ko Kpa bymjukut, nga tyrwa ha me ïa ka met bad ka snam, ka mynsiem bad jinglong Blei jong u Khun ba ïeit jong me, U Trai Kynrad jong ngi Jisu Khrist, ban pynbiang na ka bynta ki pop jong ngi bad jong ka pyrthei baroh kawei. Baroh ki kynthei, to isynei ïa ngi bad ïa ka pyrthei baroh kawei. To isynei ïa ngi bad ïa ka pyrthei baroh kawei. To isynei ïa ngi bad ïa ka pyrthei baroh kawei. To isynei ïa ngi bad ïa ka pyrthei baroh kawei. To isynei ïa ngi bad ïa ka pyrthei baroh kawei. To isynei ïa ngi bad ïa ka pyrthei baroh kawei. To isynei ïa ngi bad ïa ka pyrthei baroh kawei. To isynei ïa ngi bad ïa ka pyrthei baroh kawei. To isynei ïa ngi bad ïa ka pyrthei baroh kawei. To isynei ïa ngi bad ïa ka pyrthei baroh kawei. Rwang ïa me kaba em ka snam, ka mynsiem ka jinglong Blei jong u Khun baieit jong me, Trai Kynrad jong ngi Jisu Khrist, ba men biang na ka bynta ki pop jong ngi jong ka pyrthei baroh kawei. Namar ka jingshah shitom bakordit jong u. To isynei ïa ngi bad ïa ka pyrthei baroh kawei. Namar ka jingshah shitom bakordit jong u. To isynei ïa ngi bad ïa ka pyrthei baroh kawei. Namar ka jingshah shitom bakordit jong u. To isynei ïa ngi bad ïa ka pyrthei baroh kawei. Namar ka jingshah shitom bakordit jong u. To isynei ïa ngi bad ïa ka pyrthei baroh kawei. Namar ka jingshah shitom bakordit jong u. To isynei ïa ngi bad ïa ka pyrthei baroh kawei. Namar ka jingshah shitom bakordit jong u. To isynei ïa ngi bad ïa ka pyrthei baroh kawei. Namar ka jingshah shitom bakordit jong u. To isynei ïa ngi bad ïa ka pyrthei baroh kawei. Namar ka jingshah shitom bakordit jong u. To isynei ïa ngi bad ïa ka pyrthei baroh kawei. Namar ka jingshah shitom bakordit jong u. To isynei ïa ngi bad ïa ka pyrthei baroh kawei. Namar ka jingshah shitom bakordit jong u. To isynei ïa ngi bad ïa ka pyrthei baroh kawei. Ko Kpa bymjukut, nga tyrwa ha me ïa ka met bad ka snam, ka mynsiem bad jinglong Blei jong u Khun baieit jong me, Trai Kynrad jong ngi Jisu Khrist, ban pynbiang na ka bynta ki pop jong ngi bad jong ka pyrthei baroh kawei. Namar ka jingshah shitom bakordit jong u. To isynei ïa ngi bad ïa ka pyrthei baroh kawei. Namar ka jingshah shitom bakordit jong u. To isynei ïa ngi bad ïa ka pyrthei baroh kawei. Namar ka jingshah shitom bakordit jong u. To isynei ïa ngi bad ïa ka pyrthei baroh kawei. Namar ka jingshah shitom bakordit jong u. To isynei ïa ngi bad ïa ka pyrthei baroh kawei. Namar ka jingshah shitom bakordit jong u. To isynei ïa ngi bad ïa ka pyrthei baroh kawei. Namar ka jingshah shitom bakordit jong u. To isynei ïa ngi bad ïa ka pyrthei baroh kawei. Namar ka jingshah shitom bakordit jong u. To isynei ïa ngi bad ïa ka pyrthei baroh kawei. Namar ka jingshah shitom bakordit jong u. To isynei ïa ngi bad ïa ka pyrthei baroh kawei. Namar ka jingshah shitom bakordit jong u. To isynei ïa ngi bad ïa ka pyrthei baroh kawei. Namar ka jingshah shitom bakordit jong u. To isynei ïa ngi bad ïa ka pyrthei baroh kawei. Ko Kpa bymjukut, nga tyrwa ha me ïa ka met bad ka snam, ka mynsiem bad jinglong Blei jong u Khun baieit jong me, U Trai Kynrad Jisu Khrist, ban pynbiang na ka bynta ki pop jong ngi bad jong ka pyrthei baroh kawei. Namar ka jingshah shitom bakordit jong u. To isynei ïa ngi bad ïa ka pyrthei baroh kawei. Namar ka jingshah shitom bakordit jong u. To isynei ïa ngi bad ïa ka pyrthei baroh kawei. Namar ka jingshah shitom bakordit jong u. To isynei ïa ngi bad ïa ka pyrthei baroh kawei. Namar ka jingshah shitom bakordit jong u. To isynei ïa ngi bad ïa ka pyrthei baroh kawei. Namar ka jingshah shitom bakordit jong u. To isynei ïa ngi bad ïa ka pyrthei baroh kawei. Namar ka jingshah shitom bakordit jong u. To isynei ïa ngi bad ïa ka pyrthei baroh kawei. Namar ka jingshah shitom bakordit jong u. To isynei ïa ngi bad ïa ka pyrthei baroh kawei. Namar ka jingshah shitom bakordit jong u. To isynei ïa ngi bad ïa ka pyrthei baroh kawei. Namar ka jingshah shitom bakordit jong u. To isynei ïa ngi bad ïa ka pyrthei baroh kawei. Namar ka jingshah shitom bakordit jong u. To isynei ïa ngi bad ïa ka pyrthei baroh kawei. Ko Blei bakhuid, ko Blei badonbor, ko Blei ba im junom. To isynei ïa ngi bad ïa ka pyrthei baroh kawei. Ko Blei bakhuid, ko Blei badonbor, ko Blei ba im junom. To isynei ïa ngi bad ïa ka pyrthei baroh kawei. Ko Blei bakhuid, ko Blei badonbor, ko Blei ba im junom. To isynei ïa ngi bad ïa ka pyrthei baroh kawei. Ko Jisu, ko Syiem ka jingisynei, nga shaniah ha me. Ko Jisu, ko Syiem ka jingisynei, nga shaniah ha me. Ko Jisu, ko Syiem ka jingisynei, nga shaniah ha me. Ko snam, ko um, ka tuid bad ka dohnud jong u Jisu, ban long ka thymmei jong ka jingisynei ïa ngi, nga shaniah ha me. Ko snam, ko um, ka tuid bad ka dohnud jong u Jisu, ban long ka thymmei jong ka jingisynei ïa ngi, nga shaniah ha me. Ko snam, ko um, ka tuid bad ka dohnud jong u Jisu, ban long ka thymmei jong ka jingisynei ïa ngi, nga shaniah ha me. Rah ka kti jong phi sha u Jisu, kyrpad ïa ka jingisynei sa shisien halor jong phi, halor ki ïing ki sem. Haleluia, haleluia. Haleluia, haleluia. Haleluia, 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 haleluia. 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 Haleluya. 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 Jisu, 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 Jisu. Haleluya, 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 haleluya. Lai ngut ki briew ba don ka jingshitom tor, U Jisu u pynkoit ïa phi na kata ka jingpang tor. Iwei i briew ba kit ram ba dep i duwai, namar i sngew kut lad ban siew dep, U Jisu u plie lad ïa i ban lait na kane ka ram. U Jisu u ong, wat khuslai, ngan peit ma nga. Bun na pdeng jong phi ba shong hangne kiba pang khlieh, mynta U Jisu u ktah bad pynkoit ïa phi. U Jisu u weng noh ka jingkhuslai na ka jingmut jong phi bad phi sngewsting haduh katta katta. Na pdeng jong phi don iwei iba pang haduh katta katta ka khlieh, teng teng kata ka jingsuh ka jingpang ka par noh na ka khlieh lyngba ryndang wat haduh shaduh ka tyrpeng jong phi, U Jisu u pynkoit ïa phi. Bun ngut na pdeng jong phi kiba don ka jingshitom budlum, Jisu u pynkoit ïa phi mynta. Wat ban dem ko siew ban ïeng slem ruh phi shitom, mynta U Jisu u weng noh kata ka jingshitom na ka syngkai na ka budlum jong phi. Iwei i briew ba long kum i ba don ka jingshitom ha ka plakun, ba dei ka cyst, U Jisu u pynkoit ïa phi mynta. San hynriew ngut ki briew ba im ha ka jingtieng barabor, U Jisu u pynkoit bad u pyllait lut ïa phi na ka jingtieng. Mynta phi sngewkmen ha ka mynsiem jong phi. Wat haba phi shong hangne mynta ka sngi, naduh mynstep ruh phi don, hynrei mynta kata ka la jah na ka jingmut na ka mynsiem jong phi. U Jisu u dang kyrkhu bun ngut na pdeng jong phi da ka jingkwah ban duwai. U Jisu u dang pynshlei ïa phi da kane ka jingkwah ban duwai ha ka ïing ka sem. Bad don bun na pdeng jong phi phi la ïoh jingshai mynta halor ka aïom Lent. Jisu u dang kyrkhu ïa phi da ka jingai kaba thymmai halor jong phi. Phin sa ïohi ïa ka jingkylla bad phin sa ïohmad ïa ka jingai ha kane ka aïom Lent. U Jisu u dang ai katto katne ngut ïa ka jingai ban duwai da kaba jaw ummat. U Jisu u dang jied katto katne ngut na pdeng jong phi ban duwai ïasaid na ka bynta ka balang. U Jisu u dang pynkyrpang ïa phi mynta ka sngi. U Jisu u kyrkhu lai saw tylli ki ïing ka sem ban ïasuk mynta ka sngi. Iwei i briew ba don ka maw kyllai, U Jisu u dang pynkoit ïa phi. Iwei i briew ba don hangne ba tlot palat ïa ka kti kjat, ba shitom ban ïaid, U Jisu u pynkhlaiñ ïa phi mynta. Iwei i briew ba don hangne bym ïohi bha ïa ki khmat, U Jisu u pynkoit ïa phi ïa ki khmat jong phi, phin sdang ban ïohi. Mynta ka la dum palat ïa ki khmat, mynta U Jisu ka jingshai jong ka pyrthei dang rung ha ki khmat jong phi. Iwei i briew ba don ka jingshitom ha ka khmut, U Jisu u pynkoit ïa phi mynta. San ngut ki briew ba don ka jingshitom ha ki shkor jong phi, U Jisu u pynkoit ïa phi. Iwei i briew ba don hangne ba don ka kynja kynniang ha ka met ka phad jong phi, U Jisu u pynkoit ïa phi na kata ka kynniang. Ngi sngewnguh ïa U Jisu bad ngi kyrpad ïa U Jisu ban kyrkhu kyrdoh ïa ngi mynta. Katba ngi ïaid lem bad kane ka jingpuson bad ka jingrai ban kylla kaba mut, baroh ma phi kiba wan shim bynta ha kane ka Bible Convention, ha kane ka aïom Lent, leit phai da kaba shim ïa ka jingrai. Bad nga kynduh ïa phi ruh ban kynmaw halor ka jingpynjem pura, wat nym bret kai kane ka jingailad jong ka balang, sngewthuh shai kdar, hikai ïa kiwei ruh halor kane ka jinghikai, ba halor ka jingkordor ban ïoh jingpynjem pura, bad na ka bynta kane ngi dei ban trei shitom. Kane ka dei ka jingangnud jong nga. Bun ki hynmen ki para, bun ki Khristan kim pat tip halor kane ka phang, bad nga kwah ba phin sngewthuh ïa kane, bad phi duwai na ka bynta kane, phi trei shitom na ka bynta kane, duwai na ka bynta kane ka jingai. Iwei pat i briew ba don ka jingshitom ha ka sla kjat, ka mon U Jisu u pynkoit ïa phi mynta. Bad ngin kyrpad ïa U Jisu ban kyrkhu ïa phi. Kyrkhu ïa ngi, kyrkhu Trai. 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 Shimti ïa ngi, shimti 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 Trai. Ïada ïa ngi, ïada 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 Trai. Jisu, Jisu, Jisu. Jisu, Jisu, Jisu. Jisu, Jisu, Jisu. Jisu, Jisu, Jisu. Haleluia, Hosana. Haleluia, Hosana. Haleluia, Hosana. Haleluia, Hosana. Ka jingpyntip, ha une u bnai 21, 22, 23 tarik ngi don ka Inner Healing Retreat bad ka jinglaitluid. Ka retreat ba pyllaitluid bad ka retreat jingkoit jingkhiah, jingmut jingpyrkhat. 21, 22, 23 tarik. Kito kiba kwah ban wan, sngewbha ai kyrteng, phai ka kyrteng jong phi ha kino kino ki number jong ka center, bad ne kino kino ki briew ba trei bad ka center hangne, ki co-worker, ba ngin dup lah ban tip ki number jong ki briew kiba wan na ka bynta kane ka retreat. Bad kane ka long ka retreat kaba kham pynkhreh ïa phi ruh halor ka phang jong ka Lent. Bad kane ka long ka jingpynkhreh ha kane ka por, kito kiba kwah sngewbha ban ai kyrteng bad ban shim bynta kane ka retreat. 21 tarik mynstep 10 baje kan sdang ka retreat. Bad ha u bnai ban wan, 11 tarik April, kata ka mut sngi Saitjaiñ shuwa ka sngi U Trai Satlai ngi don ka Bible Convention. Ka long ka sngi kaba kyrpang ruh shuwa ba ngin rung ha ka sngi U Trai, ha ka taïew bakhuid, sngewbha kynmaw. Ha kata ka convention kan sa don biang ka jingpynsleh ïa ki umpynïang Samaritan. Ha kata ka sngi ka la don ka jingpynsleh da ka umpynïang Samaritan. Kito ki bym pat ïoh haduh mynta, phi lah ban pyntip ïa ki ruh ba kin wan ïoh kata ka jingpynsleh. Thank you. Te kine ki jinglum ba dang lum, mo, khamtam eh na ka bynta ban ïarap ki jingtei hangne, ka Divine Mercy Chapel pat ïoh sdang, te katba phi lah ei, sngewbha ban ïanoh. Nambar 57, wan sha u nongsiewspah. Ka burom ha U Kpa bad ha U Khun, ha U Mynsiem Bakhuid, kumba la long haba mynnyngkong, kumjuh mynta bad barabor, junom la junom. Amen. Yn ïaroh ïa U Trai Jisu Khrist, junom la junom. Amen.